Kador bar shnong mau kun ro umshing kala shem ya kene garai ban umsha ban shong de jing de shilenter jong surok ki bah popo put usam jong shnong halor ke jing fumu ban wara ke jing kuat ba ke jing shingan kelet ke wan jing pat ba ban wara ke jing kuat jing suba bat ban bot renti ke jing kerpa jong ketenat PWD ban umsha ke dukan tap plastik harut surok kumta kador bar shnong kalalit ban khang no ke dukan tap plastik badan ha kene kathan bar haba kala sakiru ke jing shong de jing de ki we pat ke benta jong kalat she surok maulai bypass kador bar shnong kala shim sendon ek senjam ban penmi de gejing penbana ban khang persya ban chong de jing de ha kene kathan ha ka arpuai tereg ukala lengkot arhazar arpun riau kena ngelam kador bar shnong kilalet ban khang ye ke betemu ban chong de jing de ki bam shim la kongo ne ban bot denti gejing penbana jong kador bar shnong Kador bar shnong mau kun ro umsing da ka wei ka jingmut ha ka bei dei bat apo ka shnong ka thau nim kwa ban don apo ki ru surok jam ka surok shnong namar ba nakaling ka executive committee jong kador bar shnong ni laya perkhat bat nilai besar bun sien daga babnya ba nin kwa ba ki dukan kindon hapo kini kiliang surok bat ha kini ki footpath kumbul suong no ba kini footpath manta namar ba kadon ka jing ima haga pidei bat kani ka surok ka bakiya kini ki kali na kani ka surok bypass ter kumtu station wa bat ka surok VIP kumtu ter kadon si bandai support sanket bat kumjur ka yapya bat kani ka surok ka bandai support niru mara ni kum ka shlong ni weng ya kini ki dukan tap plastik lani ki kali tiba kibri ki wan ban bu hapo kering jong kani ka surok tibawan daki kali bangun ra ya ki tiar jing dia jing tiet jong ki ban bu keren surok kau ra jing ma hi ya ki dengi na kalian ka snong ni kwa ban weng ya kani namar ba yo la syai hadian habut ngadangi kwa ban weng pat ya ki kan sem jing bat ngadangi sya ru ni kum kasnong nin sem jing habile bet balada ki kimni kandon ka cinta hi na kamunta habile bet yaki ba ni sitom ban weng pat yaki kamunta habile bet na kum kasnong ni kentu kunpa yaki banasnong nane bat ki banabaru ba kasnong kamsya bat persya ban kambu bukan ha diru surok jom kador bar shnong mau pro sing hasilan ter jom kasnong mau pro sing ulun ka